Umuktian uba pau bhana East Jandil District uba kek so uble don ringkat lang baruba reaching sun siang shai menda kasi office deputy commissioner ha clearan ulong bonyai don lang baruba r siang shai ha ka jingya linti jong u ha ka jingwat RTI ka bede bat ka rukom thungkam ka district selection committee ha East Jandil District uba kek so lapan pauru ke jing sokya halor ke jing ne pampatiau ki he sarkar kamtam u deputy commissioner bat u PIO ubade UIS officer ki bam shim kya ha ka bede bat ka RTI bala bo do ba reaching son siang shai ka bana ka benta ka lawe jong ki samla wat kam bat ka lawe ki khon jong ka district Haka joka por umok tiar keksu lapha daka kubor ka pasai show deputy commissioner but show PIO ki badai ki IAS officer baki deban pet ban pule bha ya ki kendon an ki ba kat kum ka section 2 section 28 BNS Act arjar pulai ka ba batai kumno ki he sarkar ki ba jing shakri ya ki padba but yano lakhat ki shakri padba Haka jo ka por ula batai ru katu kat ni ki an bat ki kendon jong ka yeng bishar bah kledo ka Supreme Court ka ba batai shai ki kendon ba ki nong tre sarkar ne kita ki he sarkar ki ba shakri ki pat ba uloong ba imat kimpet ki ne ki kendon an ki la penchitam penpan yo ba reaching sun siang shai da ka ba pha shanie shatai pat ongru balada kile hakani ka dur habban pet pha namar ka jingne jongki ka long ka bam itanan kila shim sting palat ya ka kam balada ka long hakani ka dur ka jingbitar yo ba reaching san siang shai bat shimno de ki we ki sin jamru nakaliang uba reaching san siang shai pan ulong baka jubab RTI ka ba ulayo pan pet pat bisha ka dei ka ba empat biang setia ula ongru baka pisa paula penkrea ban siuru kadang don bat menta bat halor kani ula debbo da ka jingtho badan kaman pelatnyo ya na ka ba siu ya ka bai RTI na markat kom ka kendon section 6 jong ka RTI Act ka ong balada PIO omla pan ai ka jubab hapo lai pusngi uta upawat RTI udan ka hak ban pan ban pelatnyo nakabasiw. Tungin ngap shushu, ki jing batay no ba kso, bat ba reaching sun siang shai. Terima kasih kanya dari September arajar arsan. Ngayon don lang bat ima reaching sun siang shai hang ni DC office clear. Jing sisa daga nganitu ba daga mensim ko masing kya. Wan mi ang ni namar ba ngalai sisa ba ka jingyale jong i nam ta kani ka kam ban wat jing tip na jubor office ba don hang ni DC office naga DSC branch kalong nam ta ga lawe jong i kun samla jong district jong i bat kundur nam ta gi kun ti jong i ki ban sa he la hadin habut de ka iga bangan notice so ni ki sing ala kam absorb hi ga jing ya ti jong i ha ga jing dai bat kani ka kam te umang meneng asim dia ban iba naliang kibor badan hani DC office clear imat kim patio ya responsibility jongki kumgi public servant ba kajing sisa nga manangmut public office kaden dagi public but sagaweru kandiat na kwa hiban reflect sedin kandiat namar kumba si follow up ya ka jingel inting mariching son ni iba last time ba iwan hang ni kade haka Southrik Naduk South Southrik ilej naduk South ter haduk San ter haduk Artrik kalau ada haduk more or less nice kursi kawe kade ba nalyang jong ki bor pada page jong ke DSC kawe kimai ke information so ya kata i mariching son ila ya dengan lenti jong an ila ada ke appeal badan sadly kalong ba ki pawan hi man laga pot man laga si unnecessarily ti kalong e company ka working culture kalong very unhealthy nang daga ba jang district jong i but ako manong maladang page gini ki sahab gide ban page na du deputy commissioner balong chairman no DSC bat kunjuru PIO bade IAS officer bro argini
imat kim don jing tip ya ka kam ka bagi trene kim mon ne ngam la sing thu kam habagi wan yo posting sene se district jongi kumki IS officer gede bersing thu ba ki don yang responsibility ban respon yang pajba nomor kumang yang tip yang khat arterik khat arterik dalam bakalang ada tip ba yang maha ketugasi mari Kingston Iwan rengkat bat gising bahalang di yang jong gising bahalang hadin ba kuat bani kundu UGC depannya ke appointment umai wan lemon de ini kalau enggak ke basmasi bagi public servant mentakila awal ke public di sini saya ada hadisi office kalau gumne perkhat lagi bapli gini ba nong ba jengai na kriya district headquarters kini ayu ke kini approach BDO office kini bagi branch saya tega biang tambah kumbalong hang ni ngai hadisi office ngalo la khamban ndu meni sport ngai iba it look quite not a vibrant public office kalong penjak ke mbong mari singson di sirum don ila pendek ke kamram bad hari ni dai bakani ke kam ke bayat nanti te ngarung ai mesin bahai maka dai ba ladang imle mentala nopat min sias ngap gade kam no yang minta datang kat Teswa. Atau plan mbak ban itu ingi kumnong isai ain yo la si kadon ke selendat mo hak jingi dai bat kini ki karkom trekam apa kini ka office. Te kata hi ngaku ban brief pendiat. Umong meni imat ya naliang do DC berkunjung naliang do PIO kibagi IS officer buat posting ke district jongi imat kimdon jingtip juga CCS rule juga central government kalau betai saya ke ethics berku values yang kigum di public servant kaweru leda an betai khambha an ongno yeki ke ka message kan let seki that the message goes to them kindly look into section 2 subsection 28 of the BNS Act 2023 ka betai kumdo ka jingya dai bat ka public servant ki public servant kamu jangki yano ki kat public servant mentagi awal marriage son being a layman obviously he'll have to seek ya ka remedy jang an bagadon but sakaweru kidon ki Supreme Court ruling ru babatai sai ki Verma versus Union of India pada Rangarajan versus the State of Tamil Nadu angela batai sai ke Supreme Court ba kum ki public servant ke kamu ke bagi de banle with integrity with commitment with devotion but kawe ke badan kam galong ba kinbu ya ka interest jong public hakmat banega personal interest ki kumbang ai ya kita ki definition ki badan hakikat islaki me fe ki awal in marriage yusan dak baharas i mangapor pawan sali klem don jimut sipang don mi sipang don te kalau nak kata dur balada gile kan we will have to take serious drastic steps ya kan but I cannot divulge now ya kan minta ka kanya tarik September ada pausan ngako menungwan ati ai dai bat ka komputer kam yang ka DSC apa Incentive District ta ka dai bat ka RTI ke balai akan ka office ke bangalabo lado la hawai tarik Julai arjara pausan ya kata ka RTI ka la persang mane pendo PIO sana kini ki port di baladep dan dari unjudon hangnya office te kalau long yang ka ban final da ka first appeal halor katai ka RTI ba lai shau first appellate authority te henry hakajing wan jang ni office kumba na khadwei baje te naduk khadwei baje haduk menta ka balong duna ar baje UDC undon resane namar UDC udai first appellate authority tinggal labo ya kani ka first appeal jong halau kita ke third RTI bakat bom dom DC ngala bo ke general branch ba kila receive no ya ka neka first appeal ke jonga te abe dai bat ka komtre kam apa ka office jong DC yang ne kumbang ngala kana lamba kila tatai ku bor supai ba haut ngala dep thok sha kumba khat artli ki sen bhalang ki badon apa district ke jongi te kirul kila pentip sanga ba snaban aipor yang i ban ke chong perkhat kana makin ya ban lek ya ke badon kam tengah ngaj skim ba kisin balang kumbang ala dep thok kin lek ya ke badon kam te akani ka ngiro nga hakito ko poro ngala pentipro ngala adu jing thok so sau sar
kerlangso ba don penta kam imlang sa lang kum social activist ba ka jokopor kum nang sai ai na pok district ba mikmat ne benta ka ki issue la ni kimat ki ba habek dei bat ka imlang sa lang pok ka district te saro ngala pensngeu ya kata gajuk jing kum ba pensngeu sa kisen bahalang habe dei bat ka kom kam jong ki saheb bat kinang tre pok office ang ne ngai skem ba saro pensngeu ya kata benta jong ni ba la senran lang yang bat ka jing pan madro chat tu gibe kisen balang ki bam yok dia don lang lani bam yok ngap jing pentip sa ki habai dei kita ngai skem bangin sa kendo ba sa pentip sa pik Taba ching plana mani thogi kindet long hagatuka first appeal ba filai bu nagbanta hagatuka second RTI am oda ngam kala tibila ban long pila ban sa kindet pila yo na mi ka jubab ha jingi dai bat kini ya katuka first appeal habai dei bat katuka second RTI jonga kabadated kendai jula ajar pausan ngalabo hakapra tarik September ajar pausan andre hadu menta kasngi empat don respond re AA na first appeal authority kemudian tangis ni pilih bu ya kan ka appeal biang nakamta ka RTI ka ba lain la ha jingi dai bat kini pion em ban yakundo yau first appeal authority kumala ne laduk hadwe baje nga abang ni namaru first appeal authority ke jonga dai UDC hi te naduk hadwe baje hadu menta ar baje undan office tip sayudan ngala submit da ya katakan first appeal general branch atau nak kalian kena ke department hang ni pilihan em ya ki penja email ki penja message ha ka jingi dai bat ni ki RTI namar bam ta pila bo ya ka scan RTI bat ya ka RTI ya to ka RTI pila yo ya kini ka letter ban inspect ya ki to ki kot isna te ha ka jingi dai jong kini ka RTI ka pila yo pun no pat kumalong tahi hoi ka communication mga yo hiwat hanaman ka RTI jonga application jonga ngala mention ya ka communication number jonga ro bad ya ka email ro hande ngala app dak bon ya ka porhi pola peusni kim jubab re te ka email kawan hadin jingkut jong kata ka por live peusni ya ka RTI ka ba aro ka email respond kawan hadin live peusni ya ka ba ro hadin ka live peusni ko nagmunta ka to ka ba pimot bansio kila wan ra lagi to ki sana jingi dai jom to pat nakalian jom kuno kila yon em ban ay ka to bisa ya ka tu ka pisa ka dei habe dei bat